The all-new Banalari Nexa showroom is now open at Mawïongrim near ISBT. Explore premium Nexa cars, book your favorite, and take a test drive. Nexa, create, inspire. The next gen Tata Tiago. Dual tone interior, dual smartphone deck bad wireless charger, blind view monitor bad kiwei kiwei. Thik kum ki kali rem ha ka dor kaba jem, tang 4.6 lak. Just wow. Together we achieve, together we can fly. Reaching for the sky. ICFAI University, Meghalaya. Ka ophis jong u Superintendent Engineer jong ka PWD Roads Western Circle kaba don ha Nongstoiñ ka la shah kawang petrol bomb ha ka miet jong ka 20 tarik u Nailar 2026 ha ka por 11:30 eiei. Hynrei ha kane ka jingjia kam shym la don eh ki jingjulor namar ba ka dei ha ki bynta kiba shabar jong ka ophis. Hey, ap, ruko. Shuwa ba phin shet da kajuh shi kajuh ka umphniang ba la pyndonkam, ap shuwa, namar kane ka ktah ïa ka koit ka khiah jong phi bad ka mariang ruh kumjuh. Da kaba shet da kane ka umphniang kan thaw bun jait ki jingpang. Hynrei phim dei pat ban theh sha nala ne ban thang pynduh noh. Hynrei mynta ka RUCO ne ka Repurpose Used Cooking Oil Scheme ka lah ban pynkylla ïa kane ka umphniang sha ka biodiesel. Te namar kata lyngba ka RUCO ka koit ka khiah bad ka mariang ruh kan ym ktah shuh. Smart card ha ïung dorbar. Sa shisien, wa mynstep ka sngi. Is, kata ba ka smart card, sang miah sang ka. Sñiaw em ka mar ka, ka MHIS. Mo. Ïoh jingïarap ha sa la liang sorkar, khamtam ïa i kjut ïa i shitom. Ni kena hap sah dai sah mo. Em Aadhaar, em MHIS card pi. Itu em la ïa karakter kata. Ïa kane khon phi hap admit ïa ka sha hospital, te hap leh phi ïa ka registration. Te lada em phi da ka smart card, te sngewbha shuh. Oh, doktor dem han. Ba ïa. Ïa une u khon phi hap leh operation ïa u. Te ko em kam to hap pynjan ïa phi ïa ka poisa ka taka. Hap leh operation hi. Te ko phi em MHIS card phi lane ka smart card. Te nga tharai em ba ïa ri ri phi. Ri na pa ngi mon leh ïa u ïoh poisa u sumar ne khon. Hap mynta ne ksiar ïa u ïoh u sumar. Khublei shibun ma. Kat o ïa la to pyrshang ha fu ni ïa. Oh, kam te. Khublei shibun. Mo.